parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanongpo Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo kum ka jingpen scam bat ka jingpen chai pajba halor ki nongrim jong seng san berthai kun nyo trap National Awakening Movement lane ka seng khnam ban nomdon ga jingring kang dingper jong ki kertong yekun election MDC klasium ye ka jing telakam bandon ke kular bamsmai ya ki kertong yekun election hakmat ki durmot bashir niang jong ki khlawat kari kasi kabalong kum sibenta ban nomdon ga jing kelajutang kumbarai kini khlawat kari kasi kene ga jing shimsmai ka long ba onda kila job ya kene ki election MDC kimdei ban phet seng lane kwa bor ki kertong jong khanam ki belasya penbam smai hakmat umod dur jong tirot sing bat ukyang nang ba kilalong barok khatwai ngot bat hak jugo por ka senggal lapan lapaj ba ya ka matrikam lane ka manifesto jong ka election MDC she district council ya gini ki kertong jong khanam la penbam smai da uba James Nengnong ubari general secretary ka party haka jinya sakhilang jong ki nongilam bat ki nong kersian jong ki kertong bat kumjuru haka jinya senran lang jong ki bahyang asam jong ki kertong haba pai sajing penlapit ba ia ka manifesto ka khanam galabu hadu khatsan dili ki matrikam harengkat bat kukular ban pentrikam nada ka khanam kanwan ha ka bor ban bat yau lakam senchar had district council ngakular scam ba anda ngalajob MDC ngan yaine scam haki nongrim jong kaseng bat ngan om pet seng dalilei adu bandakut ka samoy trekam MDC wat apdeng jing tenju Puli ketua Land Act juga Council ke Badang Susyan ni bat ngilap kam dalong mandatory tan pi mentang ki ba kila register support DC la besar apa dis council te ban register buru arjaka ka along pi ban benyo pa ba pada man kadon ka fee ba pihak sim tena kalian ke jungi ngilalap lu yang ka act jong dis council ba ki long ki khomwen parat kan dia mentang kinong seksyon la ki kwa bil register apa ka council kai galanti kap sim so ka got NOC ka snong na ta pada hal sim ka dulir penstam na kahima ki habra ikine boro dan kira sebuah council bat ngilap ba lembah kini ki stages ki ba ki pai ba ki hamanyan kadang ka corruption bana pil pipe ni council kala na bo parking ya ka jaka ka bahapo 1,000 square feet ka bai ka sinong kala mensim tang san sepat tengah lani 1,000 tengah kahima kala mensim tang 1,000 tengah ma bat ka dis council kan sim kata ka bai registration bat kaba hetam ka pisa kaba ka council kala mensim kum kata ka bai registration kam dei ka bakhiatan hadu kata Henry ngitip ya kajing syaba ki babon ki sinong ki hima ki ra kim ya katkum ni ka dor balabot di council kiai la ka jong ki kahima ka simur man ka square feet tata tengah square feet kuar ki sinong nak dan bayang dala ka jong sinong tingi iba kam dan tan ka kajing ya baik ya renti leni kata ka banwan ra ya kata ka system ka bawang pensuk ya baik ba namar ba ka huru-hura ba ka ni register ka dis council ki stages ki bon tiki babon ki pa yung no bahar register po DC office tangsil ti wiladap ka kamsuk te ya kan ni ngasudai ba ngi happy ban sim baik ba ban penduk ya kan notifikasi ka kena sebab perkuat jong ka sarkar jela bat ban register ki kendau baik hapo ka dis council baik ban long mandatory baik kenapa nginum dot ki kendau siap kinum sumtut sakwi pada ki jela Jadi sakwi pada ki beri ki bam ki bala samana man thiet jaka hang ne kat kum ka lan ton sada
kadai banyada ya kajung kerpang jongki pai dulu kene ki tribes badong no ang ni pok jala jong ima ini ngila alap la bun tinggi senam benda baki don ki bapendan bakalai ya kene kategori sidul tribe ki long chua ki jong kamen chua ki kamau bah ya sidul tribe certificate la juain na kaliang jong ka district council omdei na kaliang jong ka state government nakatadaw ngi nadu baka simti ka state government ban ay kini sidul tribe kamta mendale kari online ki bun bah ki jing bumpek benya haba swaba ka DC office ni ka sarkar kan ay kini sidul tribe ka bawan ra pada ka jing thurmur lani ka jing punan kam bakla ya kataka sidul tribe kategori dekani gadi ka e ka bana kali ka jongi ngila ya sa ila pej benya ba balangi boy satisfaction council kan penting kenapa kan dia ka bor ban ay kan ka sunat riulom dari ka sidul tribe certificate kan 15 biang siapa ka council nang ba don kata ka jing purking ka biang ba ha swa bangin ay ka sidul tribe certificate siya ki ba apply iso tu ban kaliang jong ka council ka don kan ban hapsim saya kasih tribe certificate hindi iyo iba kam darlong than haduk kata-kata ka ba purking nomor ladang ya coba kan ka notification khat nai spa ni kusan jong ka Ministry of Tribal Affairs kidan sibun bagi kendon kibal atho ang to baki taki issuing authority kibadan kita kibadan ni ka bor ban ay ka sidul tribe kiban board renti bat hakatu ka khat nai spa ni kusan la thoru balada lap bakidan ki bor kiba ay ka sidul tribe certificate claim da bisar nya di ban pensitom nya ki tengila don ni ki dokumen ki jongi ki ba khlan ki ba biang ba ki bangal ngila ban ya sa ban ki bor ba pej ban pet kenapa ka sidul tribe arwan sangi kabar ba ka bentang ban register ki khendo katkum ka para 3 jong ka sidul ka khendo ka hapo ka jing pej jing khmi jong ka district council bat baro hing ngiju ekran daki babor kinong ilam ki ong ba kahok long trai halor ka khandau asya hering i ba ka sarkar jela hokhat dais pa kabuar kapun wanra ya ka notification bat ko ong badai ban register no ya ki khandau ki siap apo ka des apo di office bat ka sarkar jela bat nakaliang ka jongi ngisim ba kani gede ka jingpun kai ladi kata ka jingkni no ya ka bor jongka district council hakabay dei bat ka no siap tena kaliang ka jongi ngi sa ya kani ba dei ban register no ya kendau siap hapo ka district council kanang ban ngintip nadu hangno hadok hangno kita put usam jongka district council godan kanang ba kanum don than kini ka je kini put nesam ngiyo iba haba ke sarkar jela kaya keren ni rakacinya tengku put kamta me haba block 1 block 2 ni bala late justice block 1 block 2 hitip ba kajinya kini lani kajinya kajia kaput ha block 1 block 2 kamdai bat ka sarkar asam hari kadai bat ka Karbi Anglong Autonomous Council kata kadai ka jing sisa tapi let justice boy kaput ro kitu inong yalam sino so kinya tu ya katai na kata kadang ni snyo ba kalong ba kerpang ba kadai ka district council ka bodon ni ka bor kat kung ka sidul hi man pet ya ka jing ki kendong siap ki bada pok sam jong ka council hi Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai